Kawai am kaba lalong do long snam. Kabla sutit hagi jingmo jing perkat ukasi am kedai bet ba. Ngan kelas, ngan college, ngan nang ngan start. Dai bet tang menyok kam sarkar. Kublai shibu ni pi baro ki perok jonga ki baju stunat ban pe video ke channel ke jonga bat ki baju sport yang anak post kapor te ne kapor ke bomta ngakwa ban wanra ya pi halor ke ni kapang kata kapang galong kababun sin ngiyo si ngiyo sngo bat bun sin ngiyo i kam tam hini singi bomta kam tam naki kena pule lagi long kan te bet chenrang kata kalong ba ki ong ba niladap ki jimpuliru ngimyo akam ngimyo jam niladap ki bachelors niladap ki masters han ngimyo akam yo jam ni haban nya taksi ni haban trei bainong sngi ni haban di dukan shanong ni haban di kwai dong kata ka de ke ga bang yo sngo ni sngi kham tam naki khna puli te hakani ka video ka bumta pai adu dekon kalong ga jingkru yepi bar kalong ka ideas yang a yepi ru kumno bang bagian le akajing em kejongi kapoin ka banikong kalong balai baki khon samla ka ka penlong ki khon samla bakin ut kumta bangiladap ki jimpuli ru ngimyo kam jam kapoin ka banikong kalong ba karkom tungkam tungjam haga jala kejongi kamlong fair kalong unfair kam yat bet kam yaranti kam yat bet kam yaranti kapus kalat nagawai skawai pan nakawai kapos kawai pan ki applicant ki apply ben kat balai kapos ki apply ben Henry ya Gibril ada dan lupa ya Gibril ada reserve lupa ki don ki parok ki jonga wat hadu ba bakin apply kim kuashu ban apply kam namar blai lutang kapisa ladang onga yang ini le apply kam ki ong ba lathaj ban apply kam namar blai sulut kai tang kapisa sulut kai tang pisa empoi eru las kai tang pisa bonsin ki ong ba katu ka pisa ba apply kam am ladangi le business ladangi ron ni business am kemot la poi kata ka de ge bungi sngo kapan pau ba ki babe kapan pau ba ki regret ba apply kam tam ka jela ka jongi kawai ka long ga ga bangai ngam tip ma pipi long kumno high percentage u claim yo kam u sha reject rei balu percentage uyo te kalong kumta te ka daw ka badon silandan bahkan long kumta say comments say peni hagi comment section jongke kata ka poin bani ko ka poin ka baar pat kalong ba ki company bahaya ki duna plan haga jela ka jongi habi ni jor bagi wei pagi jela po India jongi shisha ka jela ka jongi ka one shot try do hakil yang baro kamtam ki company ka bangai long ba bun nangi ki khasi bun ki trei be chabar lagalong chabar state lagalong chabari bun ki khasi jongi ki trei chabar namar boleh ka job opportunities ka hai bha chabar ka bun bha chabar namar boleh ki company ki bahaya ki don chabar hare ha jela ka jongi ki don ki company tang ba kim dei pat ki bahaya ki dei berit ki company berit te kano don kam ki focus san chipongot don kam hande shabar pat deki san pongot ro pongot dayo biang bet namar blai ka company ka economy ka ya chakmat chaprang dan kam shibun kinong tray ka market ka demand hadu kata haba ka market ka demand hadu kata dan kam shibun kinong tray ban tray tenang ta ka job opportunity sebar ka hai bha hadu kata banyak ka haga jela jongi te company umdan company bahaya berit kata ka dei ka baar ba ka pendongi kum ki khon samla bangin ut bangin myo kam yo jam ka benkong kalong ba ka kom tung jam kam yat ben ka baar kalong ba ki company haga jela ka jongi ki dan ki company ki berit bani nujor pa ki wei pat ki jela te ka balai pat kalong kumni kabalai pan kalong ka babakla ini bangin ong ba
ngim yok kam yok jam. Ngila adab ki jing puli. Ngila adab ki bachelors, ngila adab ki masters. Anda ngim yok kam yok jam. Kalau enggak babakla pat ingi banginong kum ta. Balingong ta. Kabun ka kam jisha. Kabun ka kam jisha. Kapuan nga bangon raan ni kalong ba. Balay mga bat mapi. Beladap ki jing puli. Balabyang nga jing puli. Balay. Ngim persyang no. Dagi exams. Civil service. UPSC. Pi taray. Lada pinpa sukti exams. Pinduk kam. Kajubab kalong Pin duk kam. Lada mga mapi. Ngin pa sukti exams. Ngatray. Kabanigong nung du kan pau social media. Bai tai la pas set exams. Kan uko jing song kinong kublay. Nakaliang ka sinong. Nakaliang ka state ka jongi. Kamtam kakam kasuki kala lupa. Hatu judon ma. Menta ka jela ka jongi. Menta ka jela ka jongi kala dap san post nam. Hatu judon ma ladadon kum kita share lem kaling yang ngangan pet. Kata kalong bakum ni. Ulin na kabriyo. Kibladap ya ulen ni kabri kibladap ya UPSC. Hatu don mo ka kubur ba kinong ba ngaladap UPSC ru ngaladap civil service ru ngaklem yo kam. Hatu don kum kita. Lada don share keling yang angan pet. Handrai ngalaban ong ba klem jing artatien try omdon. Sisin bla pas week exams. Kemut kakam kala lupa. Te hangta pat don arjumun balai ki kasi jungi kimla ban apply. Lani kimla ban APS exam, lani kimla ban pas exams. Laban ang no ki kasi jungi ki duna pelan ban pas ya kini ki exams. Ya ki bakum kini exams. Kapoin ka man gong long ba. Ki kasi jungi ki wan na kalong ying longsam ki baduk. Dan ki bawan na kalong ying longsam ka baduk. Habawan na kalong ying longsam ka baduk. Omdan pisa. Namar ban pas ki exams kam dai ka basuk. Ni haban ni coaching, ni haban yo ki mentoring babyang, ni haban yo study material babyang. Dia ban yo kita ni haban puli pisah. Dia ki beduk besuk na en yo pisah. Kata ka dega wei ka ba pendu lat pendu lenti. Ya ki kun samla kasi jongi. Ki don ka saban puli. Ki start ki don kata ka main ka ba khlan ba blei lo ai ki. Ki start adu kata ta. Henry ke ba khang la di kipat ka dega pisah. Kim yo pisah. Kim yo pisah. Dia kata ka dega wei ka ba arpat kalong ba don pat kiba dan ba kiba biang babet mo kiba lada kile ya kanu nuru kila bet tang ba ka kli pat kim dan nang ta ka jing tristom pat kim dan ka wei gede kata ngim dan ka jing tristom ban len de ban sacrifice ban work hard bangan stress be ni ka goals ba lada ngam pas gene lada ngam yo ya gene kemun ngam la ban lang kemun David ban pas dan David pun pois thong kata ki quality sebab ki kasih jongi kim dan. Kani video ngalak banong no. Kakaran kong yang ah. Handai to ai kan long kaji kai lang yang baru ki papet ya kani videos. Kadi kata. Ni kasing kim dan bangin trash tom, bangin sacrifice, bangin len na de. Kum ki wei pat ki jaj bin reu. Na kata kadaw. Ni sa syadin. Ni syak nyon ben. Habarok ki liang. Kapoin nga bakat do. Kapoin nga bakat do. Bat kabalas kalong ba. Kamdan pat ka jingkhangat. Kamdan pat ka jingkhangat. Tang namar ba. Ngimpa si UPS exams. Lani karkom tungkam tungjam ka jalajungi kamyat ben. Lani bamdan ki company bahek-bahek ka jalajungi. Tang bamdan kini. Lani tang bangimla ban lek kita. Ngin syudu kam no. Kamdan pat ka jingkhangat. Kalong babakla ingi nang ta ban ong bangim yo kam yo jam. Balingin ong gumta. Kakam kabun. Kakam kabun. Senggi business l jong. Kata ngari gawe. Senggi business. Rani ka business yung pi. Kanu ka sab ka pipi dan le kata. Kata ngari kakam. Te balay pan ngin ong bangim yo kam yo jam. Balingin ong bangim yo kam yo jam. Hagi ni kisingi ki bamenta. Uwei real pokman jong mulai konsumsi bak bright ma bak bright cik jong ni ngilet kelas
nginangistan om tang banyo kam sarkar nre bantrai ru ikakam banang bantrai ru ikakam nginangistan om tang banyo kam sarkar nre ngidi banang bantrai ikakam ya kanu no kakam kata kadai haga jing sutu jonga shisha kadai kata ngilit kelas nginangistan ngipas na koi kekerdan cakoi pan om tang banyo kam sarkar Henry banang bantrai ya kinu kakam haga jing em kajongi kumbok ngomene sang dagi business habangin ang instant kaper shisha ho don shisha ki bau blay lo ai sab shisha ki don ki bom nang bom start ru Henry ki running business ki shirkai ban le business ki bom nang bom start Henry hakini ki sgi ki bom tapan dan comeback ki banang bastan lada nang dastan da pile ya kanu ru kabyang mentang running business mentang sengi business ngadan kam kumni ngadan kam kumtai ngala balik mi istu namar beli ngala nang astan ngalitit na tu kumno ban keren kidan ki bom nang ban keren kasi ngaban apply da kaparang kata kadai ka jinyo nang habangin nang instan inang ban tray ka kam kumno bangin apply ka tu baro ngilik kelas ngilik college ngilik university ke baro ka bangyo nang kinoy kaya kelas ni apply ken haka real life ke jongi ni apply ken haka practical haka business ke jongi kumtaken ka susi ka long ba ni ong bumyo kam yo jam haji sya kakam kabun balay ni ong bumyo kam yo jam sang lagi business ke banga omane tray ki kam jong namar ba haga jela ke jongi li wat kemi banyo kam sarkar wat kemi kumbo omane kar kom tung jam kam yat bed wat kemi ya ka kam sarkar tray de ka kam jong katagen ka ba ka snong ka thau kan kiu ka development kan kiu ka economy kan kiu ka market kan kiu namar beli bun ki businessman bandron ya ka business kani ka video kan long ka jing ka ni kong yang kanong jing ka ni kong yang ban ya pi baro i bapet ni videos ba ngim dei ban depend tan ya ka kam baro tang bangilanang astan in should depend na banyo kam sarkar te kata kala long ka babakla re habanginang instan ngide benang bantray ka kam hagano ko feel ka bangi try kamot ngila ban le ya nuru ngila ban apply dakilun ngila ban le kom ni ngila ban le kom tai ngini tu ipi dan arngun ki para jonga iwe tresha Kerala iwe tresha Chennai ita betresha Kerala i Sujan temen tai lawan phashi yang te ita betresha Chennai pan i debutation beauty parlor te ita di beauty parlor mata te dang dan Chennai kidai ki drop out students handai ayum ta kila kamai iwe basujan la kamai mdan kam shuban pan ye nadong sedang latip na ladehi te iwe betresha Chennai ro la kamai drop out students te lada sisit perkhan kumno ki kentei ki bom late class ki bom late pulis ki bla drop out no na jing pulis ki kumno te ki la ban kershan dala de kata kare gawe ke jingkeli Henry lada ngilong makana ki drop out students lada ngilong makana ki babit hando kata Henry habangi trash dom ya ketu kam ke bangi dan interest fokus ang tu stress ang tu dakatu hingin yo aja dakatu hingin earn te balai pan ngina kuai te kam sarkar ki baro stengka kam lo jo kidan ki perok jonga way perok jonga utaru niladap ke jumple ngarung ladap ke jumple utaru ladap ke jumple Henry ron ke business lidi kakam lo jong kede ka babiang palat adu kata ladangi kuat li tering ngilak ben ladangi kuat li tering ngilak ben syong kata ngade kakam la jong kabiang pala do kata om ban long mrau haki service beper haki branch beper hagan ke state ke jogi te kumle sipun pi barok ki perlo bapet ini videos ngatem kan long ke jika yang bade pir kumcho ngin sikunupat kumle sipun